Tah ba pangyang sa tanat bandon bat pihang ni menta kum uwe na kinong yalam ki ba haklido jong ka SSPDP te menta ngadon hang ni ban yakren bat pi katu kani kimat badon kam bat ka jingkli ka ban kong kalong bang akwa ban tip hadu katnusin pia layale ya ka election na lele election haka parti SSPDP la nyosin nyowat laisin laiwat ni ale mountain good constituency kabaki omon taka motion do constituency narembro laisin sansin ni lele naga rambra jena de nagni ki sansin harambra ni jo laisin berhang taruh melarang yang arsip. Ngajak pakai sem 8,000 kendai kumbu MDC, orang bayar no. 8,000 kendai kumbu MLA, 8,000 kat tau kumbu MDC. But melarang pada hak sem 8,000 kat kumbu MLA, but 8,000 kat kendai kumbu MDC. teh kai ka bak penlong ya pi ba phin ye ne ha ka ne ka parti haba ki babun kinomi khmat hadin ba kila jok ki pherno To katau ba kabang adon ne ka parti balik adon ka parti SSPDP long mana du ipa jonga imei dei na se jonga kilong kinong kesan besirhen ba ne SSPDP ba na ta katau na ne SSPDP Bat kaba kampung sana ya kata kadai halot ki nongrim trekam ki mat trekam jong ka parti SSPDP namar kadai ka parti trairi ka parti rilum ka blaseng hadin ke efficiency movement na ka panta ka state ka pakutang ha ka sub state ne ka etmos state of Meghalaya androi ka SPDP ha ba seng ya kata ban tre ya sub state badai banyo ito full fledged state kalong ba hoping was senyo it ne class pa ko fa but hawla senyo kata katadu ba ki bring jongi ki ba perta ejri ngalap banasya banangi ki pai ba ki menjurang ya kata badai hang ni ngasya bari ngasya ba mai hoping ringkat pa ki hajar ki bi bomte e sub state de ki spangut ki bring ki ba yele stom banyo e full fledged state kalau orang ba ala ngalalap hidala la ke jong ka dala di ha na page ke history jong ka parti ni le di jong ka the life pa tam ki adon ki volunteer ki balasha chitom shisha ban ye khun ye ta hill state pura ne ki oka fulfill state of Meghalaya kada du be kisa patok don ki dak tayau don ki ba san punyusi don ki ba ndu riu nai But hatu menta gini ki norim bagi yeng kene ke SPDP na ka penta parti rilum trairi nadu pasdang ban yo kata kajila Meghalaya kalong bagi norim trekam jong ne ka parti hatu menta ki ne isa kumbolong kata ka bantam me pudu sama babom don ha katu ka ba ai ka state ba pural ne ka sub state ni suthu ba ka parti SPDP ki ai kren kita gibri la kalut kila marla kila snow nya ro nrei ngalap aba ka dei nongrim ba im jong ka chen ri kumolong tawar ka state Meghalaya ko ko sekarang gue hidup mentak imut ban sim ya gane ka kam kung ka kam ya pon ini ke jala dengan ta ka taw ba ka ching perta bat yai dawa jong ka parti suki ngala ki pai ba jong jala jong ki pediang ki bol sarkar la ka de central government ke itu ka tip ya ka ta ba mentak wadi pu sa ka de kum ka agenda ka rentam juga parti ini wala ki beri kim soma snap 100% nanti 100% ki on ko patay but wat kani ka squad ni tan lang haka la shim ya kani ka wai ki mat ka wala ka NDA government te kumba ngatep ba ka khasi ni dia state ka de ka wei na ki mat rekam ki ba ka parti SPDP ka don bat kalabu ya ka kum ka wei na ki mat rekam ha parti te hato ka ba dei bat kaneka khasinya state
Don nam kalat pan pen urlong ya ka. to ka wai na ki mat ding dawa to ka party lalu ka sem ka kai spa prap nyo islam po je lam jo be yo ping long pan dawa no ban yo ila ka jong ka jela haka kerteng jong ka khasi India state ka pakan tu kerpang ya ka jai bendri kasi pnar kasi India state ya ka area ne ka territory jong ka kasi pnar ka bamut ba ya ka jai bendri po ka te kani ka dai ka jingdawa ka bo mai shopping ka party ne yen dum ta ne yen kalong ba ka dai ka mat jingdawa ka balong ka pat ton kam tam bat ka dai ka need jong ka jai bendri ka chin kam jai bendri mar ba dai bagi yen ba kum ka jai bendri ko ba kerpang kai ka jing kerpang mo ngidon kata ka jai bendri ka sipna ngidon bu ka jai bendri karo umodon me ka le mata an regim de ban klet ba itu di pori le ya ka hiset movement baru di district kum di district ka North Kasar kum ka district ham ta me jong ka Nagaland district ka Lusai Hills district mo kila klalong ki state di Manipur district ba kui ga bai namar bale la thau ya ka state hari India halor ka norim ban itu ya ka tin ka thali bat ya kata ka cek dulu bakar te ban ong menta ba ka khasi jen state balai ni snow ba ngidon ke jingkermen ban bu ya ka ni ka mat jing dawa wala ka 4 ulong mata namar ka dei ka mat jing dawa ka mat ka ba im bat ka ba yai pan im ban penja ya ka jen khasip nar nagane ka jala me nagane ka slajung ri India namare ka state Meghalaya ka bangibu ka kerteng hakan ka stem ka nice pa ni ko wai ndu kandai ni ko wai kalong ka kerteng ka ba khomsom la kup bomsom la jer ya ka jinglong kerpang ka jet beli jogi khasi penar lane ka bangi ong ke khasi Jaintia district Mishwa ka Garo Hill district Mishwa ban anu da ka kerteng khasi Jaintia andau district state ka tu ko kenang ba kata ka identity jongi ki jet beli kerpang lagi Garo lagi khasi penar entip ya ka ba blade try kana labu ngatu de ki spa snem dai ya kata yang berpang jungi hagi ki rilung kasi bar hagi ni ka North East India bar hapo ka pne jong me India bahkan ka jai pun ribu jongi kenang ba ke partai India kan tip dari ka partai kan tip ini bantam ya ka kerteng jong ka jai pun jong ini bantam ya ka kerteng kumta ni don ka jingkermen ba hakawe ka sni kaniru ka jingdawa jongi kan long thikum ke jeng dawa puru sam ka participate bi kan yai kren kan yai dawa kan yai khi chakma kan yai tur chakma bahkan long ka jeng dawa jom ka yak ka im bat ka jeng pen im ya ka jeng long ka pang ka jai bri jongi de kita ke riu ijri ka baki ong yang ngai lem da ya ka kerteng jongi itu ku ka jala ka pang klempet ba ka ni ka jai bri jongi hawe ka si ka sa shuttle bahkan Jackson don na kadika me India jongi nama ya ka kerteng jongka omsom don haka nika ri jongi haka nika jala ka jongi na kata kata pe pa ni sabu baya tin thali ki jongi de ban penrung haka hdu balon kum ka manifesto yung ka party bangi i ba manta i pai ba ju ri ka si be jongi wa ka jala me ya ba ko bai ka sim pa pling ka nika jindawa jo ka issues pi kalong ka ba sisa bat kepada nurim bat kepada bu ya constitutional mandate ban ong ba ka don ka ho ban ba kum ka ri tin san India ko ba ai ni ya ta ri India na bu sen ba yo ni du phreng baleng ong ta haba ka jeni khasi penar jomi ka ba don ki spas nem ndai ikan mau yu viceroy jong ka sarkar phreng to po bawan ki lum kasi ke jomi uong ba baro ki hima it kita ki princely state ki ban hari India kita du kita dambar khoi ngai tang ki ni lum kasi ken tia ong o ko ba pidan ne tang sa tu ta ka pamut ba mantang ngidang don kita ki indigenous people indigenous ruler wala ki sim tu nan suhari India ko bai ka bangi lap ki sim po hari kasi jongi idon kadrimut ki sim idon samut ki
lengdoship langwood ki lengdoship mo belong southerly historyship ki belong kum 25 kasi states idon life artly historyship ki ba phareng la pharian kisimship amshwa but idon away go hadership idon ku katratli ki hima dollarship kabamut ba yakini kaba dak pne besana dun thai baraka po kabangi ka Federation of Khasi State lani kata Federated of Khasi State kawan hagani ka aku tu ka por jong ka jingwan ban thau ya ka an jong kari India din ka jing laidoi ni shemba ni la ya so shegari India lengba kata ka atiara ne instrument of accession hakabala penrung yangi dakisim bat kita ki serdar bagi non state bagi Khasi states hagari India da ka bahabashna ya gani hapo bantersat hapo kari India ka sinchar dumi kebangi penuhab ini kata ka sikshidul kemud halawar kini kijingdon beradu mentagi nang sa dem ta ka basa kolom stang kini kai ba ai ba kani ka kerteng kata ka Khasi state ka mendai Khasi state ka mendai ibra rum ka India ka sinchar ka jingkular jong ka instrument of station ban penek iko berti jongki kane ayu bang jong to itu ni ngira jong ka state ka mendai Khasi states da ka kata ka Khasi India state nasmo kani ka long hop ka long rim jadi susu sekendiat soal berikut ini subjek udah jong banyak kerteng nane nomenclature Khasi India state ka bengibu nadu kasem kat transpa lai pusang habo phareng wan sini ka rijongi ban ron di kan session jong u la shemba la itu ingi kum kataka kosaya ya kosaya an India Hill district la itu yangi kum kataka United Khasi India Hill district hakisen pat kelas pasan puar la itu lupa yangi na lu por phareng bat hadin bali kari India kum kataka bangi ka United Khasi India Autonomous District Council bat kum ta terter ka bumut ba ka jing thamu jong ka square India ka lomba hadin anda habakini ki district ki ba mendai ki administrative unit ki ba mendai halaka jinglong terpang ke jait mendulo te la kum la itu lupa nu ka por phareng hadu ka square India enda kila nang roy enda la nang bun pa enda la mi ki rusta kin ai ya ki sar belade halo rade te namar kata hadu menta ngidon palat khathatli ki jait mendu ba pher hari India kiba ka hangi ka don ka Khasi India state demand ngidon ka Garolan demand ngidon ki Kuki ki demand ngidon ka Bodolan nang tagidon giwe ki state hapo Uttar Pradesh hapo Madhya Pradesh giwe ki Jaka kiba pher uri India kita don Shibun kiba menta en haban thau ki state halaka jait mendu halaka jong tin katli bat ka Indian state reorganization katna spa san pun riu kadang don hang tu pinepet haka dipenia juga sarkar India ban thau ki state kadna mi kisnem kemumut ba ka jela hari India kinambun kemumut ba kidang pli garanti ki ai gala ba ki jingnang ya buntli ki state ka basdang ngidon tang khindia ndadap san pun snem gala nambun ndadap nyup san snem gala nambun ndadap sispa snem gane ka ri India jungi kemumut ka nombar ki state pin lap gala nambun agar India tengi kum ka parti SSPDB la kampat dai ka ban ulong mentaru kan dai ka jingdapa ka ba ka jai ben rew ko kan pedang sumha and la dai ka bon tengi don jingremen kai ya ka jingkli ba pion hato don jingremen ne pan tu lo ka ho iran pinpet mata tang ya ka state Sikkim kan tang khandai ja square kilometer khandai pralak tam nong susno yo ka state pinpet mata ya ka state Goa mo kan tang kumba khandai ja tam ka square kilometer ka chaka bat ba makiru kiyo la ka jong ka state bat ka population jong ki ha Goa ka long tang kumba khat saulak tam ye ka population ka ba hapo ka Sikkim ka long tang mut ba nong nyolak tam ye ka area ka long tang nyolak tam square kilometer unong susnong udon tang sanlak ni pujar ye ka ba hakan ni ka Meghalaya jungi larngin phia ka Khasi bat ka Garo state kalong ba Khasi India ka don area kumba khatlai jar south spa r square kilometer bat ka Garolan ka don area ka bat ka khandai jar r pun square kilometer
Kasih jentia ke dong population kaba khat khalak rupula hajar laispa sapunyo kat kumba latest census jungi khat hajar rupu khat khalak rupula hajar laispa sapunyo mut tunishno kaba hagaro ke dong population kaba khat wei lak lai hajar chispa kasan bo te kamut bagini ki kham he banya ka Sikkim state ka kham he banya ka Goa state but ki maring kat bagi wei state ke bari kudan ko garu India te na kata daw na ngai but na kermen ba kani gari ko vision jongi ka party but ka mission jongi kum ka party ba kajai bari ba haga wei ka singi minda snow sarong kata ba kajai bari jongi and itu no agari India ba ya hagri ka kating ka state kasi state te kata kalau ka implement ka jongi ba na next kem ba kani ka jingda wajing kum party kam day ka political issue tang jong SPP rei labu ba ka day ka marching dawa jong ka chet ndre ba karpang ka jinglong ka ba karpang ka tin ka thali ki ba karpang ka combat khando ba se ka ba karpang ka kom sinchar bi shar ka ba karpang kiriti rustur ki ba karpang bagi me day ba bi ba ki garo re hok ka garo ka dawa am tai ka garo dan ka ban yo la ka jong ka jala garo te gi te lam ba ki ru te ka mut ba kani ka day issue ka ba ka jing i janga jung ka lam jung ka jing i janga jung ka party ka jung but nga kermen skem bat ngai skem sin pat ba long ba te tang ka ni ki ba pertai ka mesin i iri nga ngai skem ka day ban don ya ka bor hala ka jong ka sin sha da ka teng kasih state